Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ki katukan ingut ki MLA jong ke United Democratic Party UDP ki lai jingmut maka seng kadai ban nam yakun ya ke election MP shiteng samoi hasilong Lok Sabha kabaladon kam ban penlong hadien ke jingklat no jong MP ke VPP u Dr. Ricky Ejesengkan ha khandai tarik jong urempang wei na ki MLA u ba klem kwa ban penpau kyrteng ulong nila ban ajingmut ya ke seng bakanam pynïeng kyrtong na nabynta ke election MP shiteng samoi jong ke silong Lok Sabha ke banwan ke UDP ke dai ban penlek jingmut ha ke jingpen kre na nabynta ke election sya ke ying darbar thau ain jong usnem ajar phopra kani ke jing ajingmut ke long hadien ke jingbom la ban le bha jong ke UDP ha ke election Lok Sabha araja phosau ha ke bau kyrtong jong ke UDP uba Robert Jun khajarin ulai yo tang sapusau hajar san spa andre pulai vote bad ulawan ha ke kendan ke basau Shwaya kani uwei na kinang yalam barang bak kaseng ulapan pa ba ke UDP kadang penlong ya ke jingwat benia ban lom ya ke jingmut na ki constituency ke badan ha Khasi bat Jain Hills karai kan long bet katkum ke jinglap na ka kai phot jang ke jingwat benia shen ngin sa syang ban rai langin pynïeng kyrtong ni ulong u Dr. Ricky Ejesengkan bam kwai hadwar blai ula jab ke election MP ka bala det da ka bayo sanlak nyapuwe hajar nyapu pra vote ka election shiteng samoi ka long ka bala ap khmi lenti ha ka bala khmi lenti bagi seng sang perthai baphe kin mi shakhmat ban yakun laban pen pau bat pen ken mau ba Vincent H Pala jang ka Congress ulayo silak khnai khunda hajar sispa andre popra vote ka Dr. Amprin Lengdo na ka National People's Party NPP kalayo silak phapun re hajar south spa popra vote u Professor Lakhon Kma u kyrtong shimet ulayo khatra hajar san spa prapo ar vote bat uba Peter Chalam kyrtong shimet ulayo nyaw hajar arfo sa vote